Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Ka seng HITO Eastern Zone Ri Bhoi District ha ka jingïalam jong u President ka seng u Song Wilsterson, ryngkat ka jingsngewlem lang u Bah Chaniang Nongrum, uba dei u Legal Secretary Central Body in charge jong ka HITO Eastern Zone. Mynta ha ka 18 tarik u Jymmang ki la leit buh da ka dorkhas ha ka office jong Executive Engineer ka MCL ha Umiam halor ka jinghap jong u transformer ha Khyndaw kaba la katto katne bnai. Transformer khlem jingker ka la buh jingmai ïa u paidbah kaba don ha nongrim Umpawin. Kumta na ka liang katei ka seng ka la kyrpad ïa ki bor jong bor MeECL jong Umiam ba kin leh ei ei ban lait ka jingma ïa u paidbah khamtam ha kane ka por slap. Sngi ngi na ka liang jong ka seng ngi la ïoh ka jingujor na ki nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ jong ngi, kata ka dei ka na Umpawin. Bad mynhynne hi mar shu ïoh ka jingujor na ka liang jong ngi, ngi la leit ban jngoh na la jong ki khmat ïa kawei ka transformer kaba la hap noh hapoh Khyndaw da kiba bun tylli ki snem. Bad haba ngi la ïohi ïa katei ka transformer, ngi ïohi ba ka la hap shisha bad khlem ka fencing, kaba buh shibun ka jingma ka jingmynsaw ki nongshong shnong hangto, khamtam eh sha nongkyndong ki rep ki riang. Ha por ba hap slap kan sa don ka jingma ka jingmynsaw. Te kumta na ka liang jong ngi ngi la wan ban kynduh ïa i engineer ha kane ka janmiet bad na ka liang jong i la kular ïa ka ban leh shitom ban ïaid shakhmat ïa ka kam. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ngi, ngin ym shongthait, ngin ïai bud dien ïa kane bad haduh ba kan urlong ka kam. Bad ka jingkyrpad ruh sha ki nongshong shnong baroh jong ka them Ri Bhoi ka jong ngi hi ba kin sngewbha ban ïa mih shakhmat ban complain haba don kum kine ki khep kiba mad ïa ka jingeh kum ki nongshong shnong, khnang ba kan ym buh ïa phi ha ka jingma ka jingmynsaw.